Haga jingle kai Indian Premier League hapring ke Mumbai Indians Persia ya ka Delhi Capital. Haba pai shek ne jingle kai ke Mumbai Indians kala khori ka nam job baningkong haga ne samoi hadin magalala berpelim ya ka Delhi Capital da ar penriuron hakmat ki hat pra hajar ngot ki khana ki bawan bansaki ya ka ne jingle kai. Hagawai par jingle kai Indian Premier League hapring ke Lucknow Super Giant Persia ya ka Gujarat Titan. Hagan ke jingle kai ka Lucknow Super Giant kala khori ka nam job hadin magalala berpelim ya ka Gujarat Titan da Lait Runs. Pada hagan ke jingle kai urang ile kai jongka LSG Uyash Thakur ula khor hadu sun weekend. Haga jingle kai Indian Super League hapring ka East Bengal Persia ya ka Bengaluru. Hagan ke jingle kai ka East Bengal kala khori ka nam job hadin magalala berpelim ya ka Bengaluru da ar la kawai. Lyngba kena jing job ka East Bengal kala kiu sya ka kerdan ka ban riu hakami Iakhait point bat kadang don jingkerman badi orung sya ka playoff. Haga jingla kai Serie A pring ka Juventus Persia e ka Fiorentina. Habo pai sya kena jingla kai ka Juventus kalamat e ka nam job hadin bagalala aban pelim ya ka Fiorentina dai welanot. Badi kena sigol jong ka Juventus lay aban tap haga minit ka ba RPW Lyngba ugati. Haga jingle kai League 1 hapring ka Kynhun Mbappe ka PSG Persia ka Clermont Foot. Haga ne ka jingle kai paro artli ka Kynhun ki Iakhait da marshi gol hadu bukot jong ka jingle kai. Ya ka sigol jong ka Clermont Foot da yo ban tap Lyngba Keita haga minit ka ba live heu ar. Bad ya ka sigol jong ka PSG la yo ban tap Lyngba Ramos haga minit ka ba pra heu san. Jingle kai Premier League hapring ka Tottenham Persia ka Nottingham Forest. Haba pai shek ne ka jingle kai ka Tottenham kala khore ka nam job hadin bagalala abat pelim ya ka Not Forest dan laila kawai. Yagi ne ki lai gol jong ka Tottenham la yo ban tap nengkong Lyngba ka un gol jong ka Nottingham Forest haga minit ka ba khatsan ya ka gol ka ba ar la yo ban tap Lyngba 1-1 haga minit ka ba san peu ar bad ya ka gol ka ba lai la yo ban tap Lyngba Pedro Paro haga minit ka ba san peu pra. Haga jingle kai hapring ka Sheffield United Persia ka Chelsea. Habo pai shek ne ka jingle kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait amar ar gol. Badi aga gol per Iakhait jong ka Sheffield United la yo ban tap hashwa ban kut ka jingle kai. Kata haga minit ka khandai peu plus lai Lyngba umak burni. Hagawai par ka jingle kai Premier League hapring ka Manchester United. Haga ne ka jingle kai ka Liverpool ka yo ban khi jar nengkong tang haga minit ka ba ar peu lai Lyngba Luis Diaz. Bada haga kelamit kata haga minit ka ba san peu ka Manchester United ka yo ban tap ya ka gol pen Iakhait Lyngba Fernandes. Badai tang hadin khan nyau minit kata haga minit ka ban riu peu nyau ka Manchester United ka yo biang ban tap ya ka gol pen tam Lyngba Umaino. Henry haga minit ka ba pra peu sau Lyngba ka penalti balakan jad da Muhammad Salah ka Liverpool ka yo ban tap ya ka gol pen Iakhait. Badai le magane ka gol jong Muhammad Salah la penlong ya baro artli Kynhun bakin Iakhait haga ne jingle kai da mar ar gol. Baleng bagane ka jingle Iakhait ka Liverpool ka dangne ha ka kerdan ka ba ar ha ka mi Iakhait point bad ka Manchester United kala kiu sha ka kerdan ka ban riu.